mentasi dan hari ini lagi program kepada kalian jong ke sorkar kalau pennya banai kusnam dan ban ai keju itu nak mentah ya ginong sumar tenrai kiba ai dawai tenrai kiba lawan mentasi kepada kemudian mentasi iyo ika certificate of appreciation bakal pennya yaki adakah VCSTCHP scheme ban ai kerja untuk makan nama jongki. Te sibet saya keren berki katukan mingut ki traditional healers ki baong ke iya kakam jongki bagi terai nabi mano bat ke ibu penlong ki bangkoi hadu bani senjam tasi banyo kerja untuk makan na kalian jong ke sakat. All of us present here today. Yes, Commissioner Secretary, East Coast University. Who's present here today? Tehang ni mentah banyak don iba Arlington iwe ni kinong sumar dawai kasi bala tray mentah la kapras nem bala ai dawai kasi besyong hang teha nongpo ba kumba kipat ba kini tu kamba bila ban kini tu bahaya la dia takam ba fitrai ki ai ki sumar iba komno bar ka ba khamtam phila ban tu ku kerjakan bat piju ai ne bat mana ba aji kairu epi na por ba stang kan to kerteng junga de Arlington sim ngade besong basa apor boy no po pam sim no te ngade we neki traditional hila no bala ju sumar bun ki jingpang apo de apo tajin po boy ngala syakri yaki paiba lembatan traditional hila da kumba khatras ne mi te adu mentah ki patient number ke bangala kot kumba tunduna ya ka lai pojar e gibre abang ngalabu ki record ya kini ki bapang system te kejingwan kejunga hang neru kolong ke bang dokumen do kata lamba kejing pentu yingi kumma kumja yo yang kata certificate lamba nak NECU makum jo lamba kaji telang nak liang abiat disi bangi layo ya kene ka certificate ke bangi ada sibun kejing ti jungi lamba kum tradisional bang layo gijing hikai kum jero bang layo kum kaneka awat kum resmi mat kaneka bangi apply yu kaneka de komen elemen ya bang sumar bah ya ki breu ki ba ki khilung ki bang ba i munjak ki jimpang ki ba ila men ila ki jungkiman kam tam ki jimpang jerho ki jimpang rendang kum jo thakle ki pang kpo no ki bun ki jimpang ki komen elemen do mi khnyang po met ki skin disease bagi ong ban kini ki jimpang ki badan glands kita hi bang ni semua kajing sumar jongki ni ba ke ika jingpang ka baki nong pang kilawan api ban pak sumar ka ba pisam jing ba ban ong ban sumar hadu ini pa kan no hi lada ka jimpang ka ba kloi hi ban bat yu breu ada ki biang ka ban por ba ki wan sangi ki yo ba hi ka jingkoi long kong tai ke jimpang te ngim tip ni long sesong ha ka jinglong ju sen meneng ru tam ke jimpang te ka jimpang su hi ha ni kisni ki bajur ha kamu ha ka jing sumar ka jong piru ka wi ka bang pa kli ki jimpang ki bakam ko long common ba bawan ban sa sumar ki jimpang ka bon hanga te ke jimpang ki jimpang ki double air badal air ki balon jarho itu bala kim di dawai mo ki nak we pa ta kim jem show itu nang ta jimpang su to pa kini ki bemi khnyang po men ki syong mau ko ki khlai dah te phila ban sponsor kan dia pa ya karukam sumar jongki lamar ki bon ki ba ai dawai ma ngini ko te ki bon ki ba pandon kam ru bai kini ki modern medicine menta ta kini ki chuk menta hatu pisam ka don jing pher la da pandon kam da ki traditional medicine bat kini ki modern medicine lani ki pandon kam na haju ko ko em kani ki pandon kam juga lentang si traditional medicine bai ki de kambat bai ka bangi la thung pok per kum jur ka bangi thung po ki kejaka jungi bangi thung ki kambat tang kita ki bangi pandon kam bai nim ju klek lang bat ki ki jadi dah ta luisibon ba rapor ke jongki anget ba makan serfiru kedang yo expression ba ya kasinong trajonga naduk menswa imerat barat edin poken ngalo yo pa sis po sora ban po jam la khai nga po lengar hot apo ki mas ora ban naduk snem kena pupra pedeng la po si jantia ban sedang ini ka ban aidawai ban sumar yakin di bakhen di bagdia bapang basu naduk snem kena punyau kini ka jingtip bangayo dai lengba ka jing bot pateng ni ikimi parat
ikmi parat de implement lapang ke kejat pang ti de beri kena bol kim la ban kem di khat yang apa nyara ban kem dan nang ta hadin bela klan nang ta beri pak kem nang ta hadin nang ta pede la klat la kala rengba dan pede pak kem hadu bangalong menta unong kem nam ta kini bela ing la join masibun ki beri yo jirap bat te hadu ba ka sarkar nang ba ka de BRC kala itu kerpang yang bat kidawan board ingi kidawan pej kidawa syaklau sekejam kala beli gitu kit ingi hadu bangin poi syakan ni thong kidan gini ki breu ki ba pat ieng dan ki ba long tur la semar ki ki ja jempang bat lese ke i ke jinge pher da ba yo di kan bat tenrai bat ke jinge pher ka jing sumar haji doktor customer tenrai lada ngi la ba ka dak ke de jempang ke badang la te kalong ke kram penmong lan kam tut la ban pang ga la ban bha ku maju bha ku maju long kalong ba la ban long lada kidu ki ba la lawet ing te ka sitom yingi masih hab rifar sepo hospital nrei ki bampat paching te lada ki breu ki la ban syak ka kambha sumar mungi ka jingpang ke ba bha ban sumar ki breu ka dei ka jingpang ke ba susna hi no breu na ka met jong breu mo ka jingpang susna hi na ka met breu nang kini ki ayu ka kastrop mo ji patasan dan kini ki jingpang ke BP ta kini jingpang kanser kini basu kibasna hi na obre umre ke bawan ka khenje ke dia kelai thit a join ka de to jingpang bawan ke jingpang kala ndrei kitu ke jingpang ka to da kibriu kimla ban fikir ya ka bab gedi mo bitai ka sitam gitu jingpang ki menta bala yo ne certificate ke jingmut la lengba kan ke jingyo ne certificate ke jingarap ba ki yo ru kale se lengba kan ke ka ban lam nanti pan pisko lengba kan certificate nge ba ki pisien bakin kinum artatin syu namar sibun ki kidan kini ki pisien ki dang artatin yangi mo kimtre ban one direction ngi ki lech swas kiwe ki no sumar te hadin ba la kulat soswe ki wan singi te nget ba lengba kan certificate te ki beri ki pisien kin seni aingi bangi ngilong sumar ni biang ke sumar jongi ngatip ya jingpang mo abang kem ya ki beri ngatip ka paching ne kala jonne ka khen ka kedia ne kala thet ne namar thet ulai ki jon ki laj ngatip agni ka por ngasngor ban kerpat di parano alawai mo lengba yu i lengba kan ni ka channel ke jongpi te lengba kan ni ka khubar pe te nai la start tan ya ka bam nang na hikai bam nang te ya ka bam tip tang iba tip tele dang ta dau te nga kermen ba nang ni khmat bangan nang le ba kham ha shu nak banta jong phi kinong pang wat num ting. I am a specialist on the jaundice. I'm practicing since last 42 years. My age is now next August we will be 70. I am one of the jaundice specialists. I have given so many jaundice patients successfully. I use the medicinal herbs. I don't know the botanical name, but I know the local name. Yes. These medicines I collect from our hospital. Home gardening, and sometimes I collect from the jungle. Any type of the jaundice patient, I give the medicines, one medicine from the Mang Shawul for the inhaling. By 1 to 2 hours, it will be relieved. Okay. So up till date, sir, how many patients, if I could ask, that you have successfully treated jaundice? More than 100 patients I have successfully given the treatment. Okay, how many years have you practiced? I'm practicing since last 42 years. 42 years. So you have your own clinic, your own... Yeah, I have our one hospital, 10-bedded hospital, our organizations. I am the general secretary of the association and the superintendent of the death hospital. That is in Garo also? Yeah. In own Garo medicine. Okay, so how do you feel after receiving the certificate now? Now I feel very, very glad that now I have given the lecture in the meeting also. We were in the jungle floor.
Now we are not a jungle poor. We have brought from the jungle to the city. Not only the city. Now our name will be can be searched in the Google also, in the website. It can be searched our name, our speciality. So nationally and internationally we have forwarded. So I'm very glad. But we have to maintain our standard, and we have to better treatment, better service to our patient, to give the good service to the state and to the nation.